Ka khana lyngkot u Lumñiangram, ka bynta kaba lai. Ha ka snem 1985, 86 ter ter haduh u snem 1995, ka kur Marthong namar ba ki la long Khristan lut, ki la sngew donkam pisa bad ki la ai wai ïa ka khlaw kaba don ha u Lumñiangram baroh sawdong jong u bad wat ïa kiba don hajrong jong u ruh ban pom ding supply bad hadien kata ki shirti lyngkha ban thung kba. Ha u snem ba sdang nyngkong ban pom ïa ki ding, ka la don ka jingjia ha kaba kawei ka Shaktiman ba wanrah u Bah P Kharmih na ka shnong Mawphlang, East Khasi Hills, uba shim wai ïa ka khlaw ha kata ka por. Ka la duh ha kjat u Lumñiangram bad kaba phylla ka long ïa kata ka Shaktiman khlem lah shuh ban shna bad ka la sahkut bun snem ym lah shuh ban sei. Ki hap ban sei ban law lyngkhot lyngkhai sa rah sha Mawphlang. Ba don kiba dang leit phah kñia ne phah peit ha kata ka por katkum ka jingïathuhkhana jong pateng jong ki, ha kiba dang mane ïa ki blei lum blei wah, ki ong ba u bat u thaw Ñiangram ne Lumñiangram ïa kata ka Shaktiman ha kata ka jaka kaba sahkut. Bad ym tang kata, ha ki snem kiba bud la don uwei uba wan ba la ot dieng, u ïoh ot tang khyndiat na kjat, hynrei i khlem lah shuh ban ïoh ïa ka jingkoit bad i la khlad noh syndon na kane ka pyrthei. Kumjuh ruh ha kawei ka jingjia kaba ma nga bad u kñi jong nga i Lit Kandasman Marthong, ngi ruh ngi shim wai ïa ka surok kaba don hajan ka dur khmat u thaw Ñiangram, kaba kyrteng ka Lawhylli. Ngi leit pom dieng ban siang bad ban shna surok ïa iwei i wah duid. Ynda la dep pom ïa katto katne tylli ki dieng, ngi shong jahthait bad buh ïa ka wait hangta hajan. Hynrei kaba sngew lyngngoh, ynda ngi la mut ban leit pom biang ïa ki dieng, ngi leit wad ïa kata ka wait kam don shuh ha kata ka jaka kaba ngi buh. Te namar ba ngi rah tang kawei ka wait, ngi wad ïa ka haduh mynta miet khlem lap shuh. Bad ïa kata ka wait ngi khlem lap shuh haduh ban da dep ïa kata ka surok. Ha kata ka por ngi la ïa ong baroh arngut i mat u thaw Ñiangram um sngewtynnat ïa ngi ban pom ïa ki dieng nangne. To ngin leit pom noh kham sharum na kane ka jaka. Bad ha kata ka por ka jingsngewmuja katba ngi nang trei, ki wan mih ki shrieh ki tngaw ki sim, ba laiphew jait ki ïa pah sngewtynnat ha kata ka jaka kaba ngi trei. Katno ka jingsngewthiang ïa ka jingkynut ki sim kiba bun jait bun rukom ryngkat ki jingrynsat ki shrieh ki tngaw hangta ha jaka kaba ngi trei. Hynrei kita ki sim bad kita ki mrad ki mreng mynta kim don shuh naduh ba la shirti ïa katei ka khlaw. Tang kane shuwa yn dang teng biang.